Ni nakaliang ka SHG ngi pelong ya ka jing Pynkhuid Shnong Haka ne kasi ka bangi ju ya penbe ru man la kapor baka tayo baningkong jong man lau benai ngi sai pelong ya ka jing Pynkhuid Shnong ka jing tmu jong ngi kum ka SHG ka long ban wan ra ya ka Shnong ka banlong ka bakhuit ka basuba kham tam ban wan ra ya ka jing koit ka jing khia hapo ka Shnong ka thau ban lai ni jing pang jing shutom ka jing sngu shngain ka jong ngi Haka ne ka sngi ka long ba MDC badom buram jong ngi ba chas marngar Iashim Bynta lang bat ngi Haka ne ka por bat kumjur ila no senyang na kabay ay ki dosbin ki bangila ban pendon kam hapo Shnong ban bread ki plastik ki nyut kade kasin ka baningkong hapo Shnong jongi mo la ban ong ba nakaliang jong ki nong mi khmat ki bawan yu gjat madan ban tre ringkat lembat ngi Haka ne ka por ide ba chas marngar MDC be jongi ki Longkmie ki badon hapo ki self help group baper jong ka Shnong Ingsaw Riboy district hennen kasngi kila pelong ya ka jing Pynkhuid Shnong kabaya ka te ka jing Pynkhuid Shnong kum ki SSG ki ju pelong haman la ka shisen shitayo ka jing tmu jong ki te ki Longkmie ban pelong ya ka te ka jing Pynkhuid haman la ki dong jong ka Shnong ka dei hi na ka Bynta banwan ra ya ka khuid ka suba khanang ban la banwan ra ya ka kwait ka khia ha ka imlang ka salang ha ka Shnong ka thau hi borok ka wei Iashim Bynta lang ru bat ki Longkmie hakate ka jing Pynkhuid Shnong do MDC ka Mahoti constituency ba Charles Marngar ba Joblinston usordar jong ka Shnong Maulasnai bat ki we di ki riurang ba ki khon samla jong kate ka Shnong ki balawan ban Iashim Bynta lang hakate ka program Pynkhuid Shnong jong ki Longkmie kate ka jing Iashim Bynta jong MDC hakate ka jing Pynkhuid Shnong ka deiru kum si Bynta ban ya kendu kerpang ki te ki kunhun SSG ki badon kumba khat prateli ki kunhun self help group hakate ka jing ya kendu nakaliang ki Longkmie ki labu ka jing kerpat bat penpau ki jing don kam hakmar MDC ki ba kum ki SSG ki don kam ban pentelun ki kam ki jam ki ba man la ka sngi Hakate ka sngi na kaliang MDC ula IT ru kumba shipho tili ki dustbin ka banlong kum shibanta banyada na ka jingberat pathar ya ki jaklia ki ban pen isi ya ka Shnong ka thau tengok ngaya la jong ru ngala phun mo show MLA jong Henry shom pick up ya ka phone bat kum juru ngaong ya kata ka kun jong phun show MLA nda ka phun makar mio ngala ai nombar kana teli mio Henry kabangas ngeu bat kabangas ngeu tenat tam kalong banda kila fun syaiba charles ikloi ban syum i kata barahai bor barit jong i la kersyan iki kada du kila yo ban wan pai syane sya ka mega halaya jong i tengas ngeu banong kini ki ai baro kalong ka jing ngarap bakarpang jong i na ka banta jong asimet bat ngamla ban siu ya ka jing le ba bha jing ngam la ba siu kliang ya ka e ka ba ila le bha na ka banta junga tenga ong na ka kum juro kum ba i nei rang ba ila kren ka ni ka por ha ka ba ya de bat ka jing ya de jongi ka Shnong Ingsaw bat jongi MDC bat ha ka bor barit jongi Ingsaw ba ban wanra i ka ki skim ki barit na ka banta jongi bakan long kum ka jing ya te kulake na ka banta jongi na pinala ban sakri kamba na Bynta kadong kathan jungi namar kadong kathan jungi ko mangitip kadi kadong kathan ke basa bintam na baro Henry hoteli konstitusi jong ka Meghalaya jungi kadi ka Mahoti kadi ka konstitusi ke basa bintam habang ini isnistai kiwe konstitusi kila kami ai chakmat banja konstitusi jungi Henry kadi ka eke kalong bangin dai bandu jingkermen kumkin nong Shnong banang ni chakmat le se tu beli un ai nak betajungi beri bantai nang betajungi kata kade gejing angut bat gejing kerman jungi kade gejing ik gejong pi gejing kwa gejong pi ban ya trelang te kaya ke bamut ban ong kalong ba kwa ban ai Mynsiem ya pi kilong kemai kumbong i presiden ba kade gejing sedang ban ya kendo bat pi ke bi iba bon ba teligi bi konsumsi ngal adap ya kendo bon ba kidan ke bala pensna office mentara anong ka bantakin sedang ka office kadang ngala ayah pam latar kadang hari tiang ngala ay ka office bio pensionai office yo nga bahe te tang iwe office barit diyo pibu gitu kitiar pi sker pi tu kasuki konduli pi tu yo babu kikot kislah kamtase dia kita kidai ki jengerap ki bangala persang ban yarap dengan solong badan bak bani kendo bat pi mentah ke bio dia ngin senang ya keren baha bat i presiden
ngin saya keren bahabat pi kat prateli SSG ni trelang